Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka kynhun Friend of Jesuit, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongmihkhmat ka Catholic Association Shillong, mynta ka sngi ka 15 tarik u Risaw 2020, ka la ïakynduh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren halor ka jingshah kem jong uwei u lyngdoh Blei ka Balang Katholik ïa uba la tip kyrteng kum u Father Stan Swamy ha ka National Investigation Agency halor ka jingkynnoh ba u dei uba ïadon kti ha kaba ïasylla pyrshah ïa ka sorkar India. Ha kane ka sngi na ka liang jong kane ka kynhun ka la aiti ruh ïa ka shithi ha u Myntri Rangbah ka jylla ba un tuklar lem halor kane ka bynta ban ïakren bad u Myntri Rangbah duh jong ka ri u Narendra Modi ban pyllait noh ïa u Father Stan Swamy khlem kano kano ka jingteh kyndon. Na ka liang jong Bah Moses Kharbithai uba long nongïalam jong ka kynhun Friend of Jesuit, haba ïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba na ka liang jong u Myntri Rangbah ka jylla u la kular ba un sa kren ha u Myntri ka tnat kam poh ïing ka sorkar India bad ruh ïa u Myntri Rangbah duh jong ka ri ha kaba ïadei bad kane ka kam. Ka daw ka jingkynduh jong ngi jong ïa u Chief Minister ka long ban ïakren bad ban kyrpad ïa u ban shim khia lem ha kaba ïadei bad ka jingshah kem jong u Father Stan Swamy hangtei hapoh Jharkhand, ha kaba la rah noh ïa u sha, la ïalam jubor ïa u shapoh Mumbai, ha kaba la pynset patok ïa u hangtei hapoh Mumbai. Te namar jong ka jinglong jong ka pyrthei kane ka pandemic bad ka jingtymmen jong u Father Stan Swamy, ngi la ïakren bad u Chief Minister. Bad u Chief Minister ruh ka la kylli shibun ki jingkylli ba lada don ne em kano kano ka statement na ka liang jong ka NIA, ha kaba na ka liang jong ngi ngi la pynshai ba ka NIA ka la kren shai ba na ka liang jong u Father Swamy ka long tang ba u ïoh ïa ki email na ki nongïalam jong kita ki Maoist group. Hynrei na ka liang jong u Father Swamy u khlem phah email ei ïa kita ki Maoist group. Bad ngi la ïohi ba u Father Swamy u la pynshai ba ïa kine ki documents la shu plan ha ka system jong u lyngba kata ka software kaba la develop da ka NIA. Te u Chief Minister u la kylli shibun ki jingkylli ba khadduh u la ong ba nga kylli khnang ïa kine ki jingkylli khnang ba ngan ïoh ban ïakren bad u Prime Minister bad u Home Minister ban request ïa u ban pyllait mardor ïa u Father Stan Swamy. Ba ruh ngi la ïakren ha kaba ïadei bad ka rukom ka ill treatment ha kaba u Father Stan Swamy u ïoh hangtei hapoh ka jail kaba u don. Ha kaba mynnin ka sngi u la kyllon bad ruh la pynsah ïa u bad kiwei ki briew kiba bun ha kata ka quarantine center. Khlem da ai u wat tang ka tyrsok ban thiah ruh. Te na ka liang jong ngi ngi la ong ïa u Chief Minister ban sngewbha ban intervene bad ki jail authority. Bad u Chief Minister ha baroh artylli ki liang u la kular ban shim khia bad u la kular ruh ban un kren bad ïa u Home Minister bad kiwei kiwei ki para Chief Minister. U ong ruh ba u la dep ïakren bad u Archbishop Theodore bad ka jingïakren ka dang ïaid bad khlem pep mynta ka sngi shi bynta miet un sa kren ïa u Prime Minister bad ïa u Home Minister bad ïa u jail authority.